Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka khatlai tarik mutabna Jimbang Arajar Arpo, ka kanhon menteri jong sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka Shong Jelang banyamer jengmot halor ki artli kimat bakham kongsan. Kawai ni kimat balai keren kedai halor ke jingon ra iki katu kat ni ke jing penkela haki lai teli ki Labor Act jong ke sarkar pedeng bad halor kene ka Jelang hakani ke singi kelarai ban ra shuai kene ke jing terwa haki yeng darbar thawan ke jela ka ban sedang nadu ka Arpo trek mentahi ubna Jimbang Arajar Arpo. Sakawai pat kamat ke balai keren hakani kesengi kadai halor kajing terwa banwan ra aru ia kajing penkela ya ki kendet teli ki kendon haka Agricultural Marketing Act 1980 ya ka baka kanhon menteri kala menjor ya kani kajing terwa. Kabangi keren ki don katu kenli ki isu ki baka kabinet kala approve kabadengkom kadai ya ka amendment jong lai teli ki neki Labor Act ki badai ki Central Act kabam don kaba kam dei kaba bun te ngila approve na kalian ka kabinet bat inra ya kene hapo assembly ha kene ka Arpo trik na kabenta banyo ya ka jing menjur jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka masalong ha ka Arpo trik kabaan ya keren ru ya ka amendment jong ka Agricultural Marketing Act khat khandai spa propo banang penbit penbiang susu ha ka bedei ban ai ke jingrap ka bakerpang ya ki nongrep ke jengi ha kaliang kayau kahat ya ka bangi ong ki regulated market ha ka bakadon ke jingmut na kaliang ka sarkar bangin penbon ya kini ki judge market ban yarap ya kitu ki products ki bakin nongrep ki jengi ki penmi na kawe kapor sya kawe pat kapor kita ki arteli ki agenda ke bangi keren men hapo ka kabinet bat ka kabinet kala rai ya ka bangin ra ia kini ki isu hapo jong ka assembly bangin pas hakane ka reassemble budget session kaban sedang nudu ka Arpo trik pat kaban kut ha ka Arpo atrik jong uniu benai ubamenta kini ki information ki ba ngakwa ban pentip na ka benta ka jingtip ki pai ba no sok snong jok ka jela ka jong